trong búp lê căn mi ca chính sai đi nập nền kí kênh gia priu kinh những ha ca ring ti ban snap ya kasu utrai thuộc tăng khen nguyên sim to lom ploi chỉ su uan wat le mun thi ka por ka cha ka sni ka la phui ban yo chim nhim ha u trai ki si tiêu kinh snap ka mari rang ru lai ka perthai kan kerdu chim shai tang ki ba nghe ba yo chim pung khu kim yin ha ka tu u blai to pung khen mun sim to long kloi u chi su u wan wat le mun thi ka por ka cha ka si ka la phui ban yo chim nhim ha u trai chỉ xin tiêu kinh ngạc kamari rang rulang ka perthai kan kertu chim shai tang ki ba nghe ba yo chim pung khu kin yin ha ka tu u blai to pang khen mun sim to lom kloi u chi su u wan wat le mun thi ka por ka cha ka si ka la phui ban yo chim nhim ha u glai ton por shu ban ki lo mun si ka pun pa kan be ha ka si to ai no min ta to pun be la ka to u glai u khot da ka chi 西沙。